Kikubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ka college babatam na banta ka jingpuli nursing but paramedical course, hospital training, kanyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo ha India but shabari. Na banta ka jingpuli, ka jingsiyo ka baret but pila banlet puli, daka education loan, pila urban chukol hau number, kandai nyo, saw, san rio pranon, lani kandai pran rio laisan, pan riway kandai pran. Ki nong yalam kur jongka kur karbuki. Haka khat artarik unailar arjar arpulai kila kentu ya ki parakur naka kur karbuki. Bakin nomlek bani simenta haka dorbar kur. Kabalapan benada uba dip rilang karbuki kumu convener. Kabalabu banlong haka right nong umlong. Haka khat sautarik unailar arjar arpulai. Urang bakur jongka kur karbuki nakisnong laumei. Uba ike karbuki lembat ki katto katne ki rangba jongka kur. Kila pensyai baka kur karbuki na laumei. Kim don jing tip AA ru halor ke jing penmena ban penlong ya ke dorbar kur. Bat ula pensyai ru baka dorbar kur jongka kur karbuki ke julong bait man la usnem. Bat ke jing ong jong uba dep rilang karbuki. Ba kam judon ke jing yalang kur jongka kur karbuki kalong ke babakla haduk kata-kata. Ha ka bedai bat ka wei ka press lalong kum ka press release ya ka ba lapan long hasilong press club ha ka sipautrek jong mentau benai ha ka balapan mi lang ba unong san an hima channel ha ka YouTube jongki ha ka bedai berkata ka darbar kur karbuki ka ba ong jing pentip ngne ba khot chen ka darbar kur karbuki ka ban long hanong omlong ha ka khat sautrek te ngadong ngalong kum kirang bakur ngidon ngne kirang bakur ngidon charman ngidon sekretari jong kakur karuki laumai tenaka liang jonga kena kapor ngasusubha ban don ie ban ong ba ngi sukwa ban ong dia ka bedai bakan ka jing pentip ke jongki ba kam judon kata kajian kandu jong kadar barkur menno kisngi kipor belena na kaliang jingi kum kakur karuki laumai ni saidon ke darbarkur sisen sisnem lang ba kata darbarkur ngibun ki agenda ngula ban pendep hakikam jong kakur haka badai ban sngowi ki report rekam jong kakur ki pen sngow ya ka jingyo ya ka jinglot jong kakur don kapor ka bangi pen thamai ro ginu kikam jong kakur ke balong charman uskatri rang tabat kirang bakur haka bangi don hadu mentangi don nrungut kirang bakur kakur karbuki namar bangi don nrungut balai ngimi nrungut kirang bakur kolong ba ngidon nrungut kikimi temen ya ka bangi ong dia naki bangi soong bangi yo kita genruk po dia takadau ngi yo nrungut kirang bakur te ngi lang baka ka channel ka belapan like lang baka rikas lang baka nong san hima ha ka janmit spotrik ilas ngom kendit ilas ngolongo ya ka kubor kaba khot ya kan ke darbar kaban long ha ka khat sautrik ha ka por khatwe biji station ngomlong tanaka liang jengi kum ka kur karbuki ngi skolengo hadu kata-kata ngi ya kan ke kubor tengko manglaong menta tanaka liang jengi kum ka kur karbuki laumai kum ong ba ngilal kendit kum ayu todong pesen ngi ya kum kan ke kubor namar ba ban ong bam judon kejinya kendu ki akur karbuki hagi por belai no ngasngo kamlong ga basisya tengko manglaong menes khmat kelong ba kum ka kur karbuki ngedon kadorbar jan man la kasnem habngi asngawi report ikikam bat kadon ro kapor bangi pentmai yakin kitkam jong kakur taban ong bam judon perjudon kejinya kendu meno te kan ngim la ban pedeng haga jo kapor tengah sngaw banong nakaliang jengi kum kenong alam jong kakur karbuki laumai pelon kumba gi ilang bakan ka YouTube ko penlaj baya khot ya wer sakan ka jialang ka banlong hanom long ka sautrik nakaliang jengi kum kakur karbuki laumai pelon ya ka ba ngidon ki kur keleng jong ka shisha jong kari kasi jantia lagalong Sariboy lagalong hene sor silong lagalong siwe district hapo ka state ke jongi kum salau bertun kum sanong ston bat siwe tenagaliang jongi isnga bha ban karpat ikikur ki ba ke jongi nadu ki long kemi nadu ki rangba hadu ki long kemi ro ba ngim don bentai ban ngim la ro ban le cheketika meeting ka bau ne rangba ukhot ha ketika sngi tenagaliang
jungi kum kinong alam jong kakur ki apil sabaro ki badai ki persa ki para nado ki long kemi ki kinyi hapo kakur karbuki laumai pelon ki kerpat ba pin sungha mane melejte ka jingalang jong ka ya ka balakot lang ba ka te ka press release ka bala penlait lang ba ka youtube lang ba unong sanyi hima ha ka speu tarik janmen te nakaliang jongi nga snow nakaliang jongi kakur ngimdan ye ngi ai ka jing ngi bakum kakur karbuki lang mai pelon hadu menta ngi long steli ngi long kawai ka don ka khndau ka siap ka bangia pe lang ka don ka no la don ka yo ka do don ka no baro ka bangi tip lang ka bangila ong manes khmat ngi ra ya report hapo ka dor barkur ka mai pelong man la ka snem te kita ide jing pensyai na kaleng jungi ka babon ban pensngo syaki kur baro kalong ba ngin sungu bha banam ya simenta ha kane ka dor barkur ka bla khod do we ni karang ba ubla ba penpau lang ba kane ka youtube channel jong unong san hima ha ka sputrik ek janmen lo pelaj pai ba sabaro ka bangli i ya kane ka khubor tena ka liang jonga ngas ngom don sibun ban ong dating tai jing karpat ya ki sai sisi ngaban ya ki kinyi ki long kemi ki men ki para ki persa baro ba ngin sngobha bangin nam ya le simenta ka nagor bar ya ka bala khot do ne urang ba ha ka te ka sngi te tang nagleng jonga te ita hinga skwa ban pen sngo ya ka khubor ban pha ka khubor sabaro ki kur ki badan ha ka leng ki cakak nak bani ilang ba ki media tang sibit janmet kle i ngane ka khubor ka bangi la pen sngo nga trai ka la wanra ka jing shai bar ka jing hon na ka ban ta ki kur ki babon ka jongi po ka kharbuki laumai pelon tak ngi kendit ko molong ya pi meneng ya ngi kendit ya ka ne tu si kumbayo tu dong psen namar kumbaong no ngimya don bertaya bet gini kirang ba bla penmi ya ka ne ka khubor bat ngi kum ka kur kharbuki laumai pelon hagis ngi ki por belai no bara tak ina kaliang jungi ngin ong kum no ya yaune urang ba wala le ya ula sim ya kan ke sinjam tena kaliang jingi ngin ong no ta ka syong hau ka jing start ka jing usngo ba kalanti ka baule ka dei ka badei na dei ka bamdei ka syong ka jing sung thu jong ta kai ka jing lap jingi ngi ba uang tu khot ya ka kur kharbuki hapo ka bri hunyu trep teng sngo ba kane kala ngasngo ba ka long ha ngi ngimla ta ban pedeng nomor kikur ki babon ki kharbuki ki baroi parum pare deinen ka kharbuki laumai pelon lang bagi tegin rungot ki kimirat ki ba ngi ong kin ruk po ki bala kham sapriang keleng gari khasi jante lang bagi negin rungot to kain ga darbar jungi ko mga ong isai long sisin sisnem dei lang ba penbai no darbar ngile ada ka stip committee jong kakur lang ba ka stip committee jong kakur ilong ba kirang ba kur kin sim ya ka jingkit kri ban pentip pai ba ka darbar kur kan long ka tarik tau benai ba kum tater baru juk por don kam ginu jing pentip ke public sti kemudian udah sekretari bla ban pelai ke social media ban pen kan mau pai ba ha ka bedai ba kata darbar kur ka ba ngin pelong ngi ke darbar kur kum silong sisnin sisnem ka dei tegi ruk po tanggi badan kita ngin ruk po giding bidan bentalang ha ka khendau ka siap idan benta ki don ki lumkur ke bangi don ki lumkur hadu menta gidai tang kita ki ba ngikhat saka darbar kur handai ki bam don bentalang khendau ka siap teng ngim ju khat saka komiti kur dei tang kita kin ki bami ne kita kin ruk po kita ki ba dei pe kita kin rungut kirang bakur tangi kita ngikhat bagin wan saka darbar kur